Hato don name ki Samla hakari Jong Ngi ban Pynpaw Burom Blei Kum Joseph. Yakni on jubab hak JINGRWAI shaphang Joseph hakari nongwei bala rwai di Bah Stailin kurkalang. Kani ke JINGRWAI kedoni ke kubor shaphang ke jingkrau ke Burom Blei lingba u Joseph. On pelaj pajba ekani ke JINGRWAI ha YouTube ha ke channel ka bekerteng ki wado gospel band ha ke live poi terik mentau benai ha ke por nyoshiteng minmit. Ya thu ha upana dang em da ka jing men pen kloi tu